Kejingkan tu nak kaliang UMLA ke Nongpo ubak Merrill Bonds im but now Executive Engineer ke tenat PWD Roads Nongpo Division nalor kejing kot ya keran na Deputy Commissioner ke East Khasi Hills ya ke kong bindas im bahkan sangat no kejing syak tengan kamsya lepen ki ya kini ke long kemi ke baya ki bandawan nak sorkar jelaban sna no ya ke surok Nongpo dan Sunapur Riboy District. Kumban syukro baka kong bindas kala syong syat ngan nadu kapor shibajin no pais ngi jong ka Henry tarik ujeliu arja arpusau ha parking lot ka additional secretariat Shillong hadin ba syam la sya eka ban syong syat ngan hakmat secretariat kini kalong kme ha bajubab ikita gi jingken tu kala ong baka kwa baka jing pentrei ya ka surok bakan sedang no bakan syukut ha gi jing terwa bat ki kular kai kalau ong bakanam sengap tat hadu bau menteri rangba ka jelau Konrad Kiesang malani usembut menteri rangba upadai pej ka tenat PWD Road suba Preston Tensong bakin wan hiar hakate ga jakasha tengan bat ban ai ka kular ka basisha ngadang shuyu asngau mentai ya kan ya ka nakitna pathai kubor ya ka jingkran jong MLA ba nakalian jong ikwa ban pensange no ya kan ya ka jingshong sya tengan ka jong ahang ne ban sa ka weiru ba iong ba ka kam kalaya syakaman ha ka baya dei bat ketika surang te halor kane na kalian jonga ngadon ban ong ha ka baya dei bat kata ka jing ya ka la jing ya syaprang jong ketika skim na ka benta de surang ndrei ngai dala de ngala de ya kren bat u executive engineer ngalayo ya ka jing shisha ba kim pat penang pisa na ka benta jong ketika surang tena kalian jonga nganam la ban nge ya kata bat nganam la iru ban priang ya kata bat sa ka weiru ka ba ipen sange ba ikwa ban pensange ya na ka banga nga syong syat nganang ne da ka baburam nga ong hang ne nga penbena hang ne ha ki pat da gi bapet ya kene ka kubor kene ka pot lada ki kwa banga ngan weng no ya kene ka jing syong syat ngan ga jonga hang ne ha additional secretariat hang ne ngada kerpat ia menteri jongka sorkar ubadai ba Preston Tensong ubadai minister babat ia ketenat jongka PWD lane UCM ula kila banwan ban ai hang ne ha khamat jong upaj ba ubabun balang ia ka insurance na ka benta ban penti kena ban pensiunan no ia ka surok ka jongi lemda kumta nga nganam la syuban pediang ya kano kaya jingkren jong kino ki officer lane MLA lane kino ki briu ki bawan ajumut nga sa ka weiru ha ka ba UMLA jungi ula kren ba kila dep ban sanction ya kaneka bisa na ka banta uneu surok jungi hinrei ha ka banga hinga lakmat hidala de ba ngala tip syahiru ba kidang syu sanction mentai sesiarti Henry hadin bangla penni ya kan ke social media ha ka kersau tarik bad haki ketu ketni teli ki kubor ki banga ngala penmi uong ba la dep ban sanction la dep bat penang ya ketika pisah dia ka penlengok ya nga bangan ngej wat yau MLA jungiru ha ketu kapor ukren ba la dep penang ya kepisah la dep sanction dia mentapat de uong ba kala iya ka kam ba kinsa penlanya no ya ka sanction kinsa pentrei no tia kalong ka ka ba pen ka ba pen bomla syuban pensinya yang himarwe ba dia kipat ba nong sengap nong pej hero kumjo habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batte kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya